Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Joint Action Committee Northeastern Hill University kala ay por sitayaw yaki bor penyaj jong ka school ba Northeastern Hill University bagin penkenria ano mardor yaki pulit CRPF kibala pensa hapo ka pelau jong kani ka school ba kibawan naga benta ban pahara haka election MP gaban salong haka kharwai terek uyayong mentau snem u chairman jong ka JAC usamla rangdajet marwen haka jinga keren bat ka Batisi TV ulayatho baga Joint Action Committee ka penpau ya jing ngosi halor ka jing bom judon jong vice chancellor jong ka school ba nehu hapo ka kamra terekam ban pensngo ya jing dawa bagi samla pule ki ya kendo jing naga por sya ka por wat haka bayadei bat ki jakasa jong ki samla pule ki banabar ka jela ki bawan pule hanehu Ulaya turu baga JAC kala shimia karai ka pateng ban penjur da kijing ya ki la dagi bor penya jong ka school ba nehu kile menti ya kani ka jing dawa Kadau ba ka jing bo jong kani ka paramilitary forces hang ne ki aida ba ka dei nam taka election Nre ka jing kili banga kwa ban kelipan ya ka administration jong nehu kolong bangi I hapo Shillong hi bon ba ki jaka ki dei be jong ki sipai la ne jong ki paramilitary forces Tebalai kini ki paramilitary forces kimla ban accommodate jaka yaki haka jaka ka jongki hi. Pat kani ka dei ka educational institution dan ka academic institution. Pat kam ju yahap hiru ban wanbo yakum kini ki paramilitary forces haka jaka pule ka bajong ka badai ka jong khna pule jong ka school ba neho. Ka ba arpat ka daw ka bangiwan hang ne ka long ba la bonsen na ka por sa ka por na du usnam arajar khatsaw bat kum ta ter Nilai yaki halor ke jing bamdon hostel jongki kena puli jong school ba nehu. Henry la katas nam menta umpat la banjubab yaki ni ke jing dawa nadu kita ki por belalen. Nakaliang ka jong nehu su menta nilai yo jing tip ke bapaka. Ba kini ki bamboo houses ki balashna bat lamang na mentai kena nehu kila shulis no syaki kena jong ka school NIT. Nimdan jing persya iru am yaki ni kena school jong ka NIT. Ikena puli jong ka NIT. Henry ka jing persya bat ka bangidon kolong ba ladau kena pule ujongi uba keleng nagari khasi jantia bat kumta nakiwei ki jaka jong ne ka north east ru kiwan man pule hang ne kimyo jaka sa bat la penbor ki bakin hapan mi dan ban pet nang ne napo campus ban isa bat sabar ka campus misngo ba ka nehu hi la bo kerpang nam tau kena nehu bat misngo ba ka priority ke baningkong de ban aiswa yaki kena nehu mi ki kena ki bamdei jong ka school ba nehu Bat kadau ba jong kajingwan kajongi hang niru pila lap hida khmat la jong ba vice chancellor jong kanihu judan hapo station kani ka bu jing shisha yangi borok skata habangi ay ka memorandum mentaru ushimti do acting vice chancellor ubadeiru uprovisi bat lada dontang uprovisi la nu acting vice chancellor umla ban shim ka no garai ka ban penhun na ka no garai ka ban konkret na mentau kena pule ujongi Bat ladang ikwa banyak kunduk vice chancellor umju dadon setia haka school ba bat ujumi bat lektur keleng-keleng bat kene ke bu jing sisya yaki kena pule bat yaki no hikai ru kumju banyak kunduk bat ban pensngo yaka jing ke bangi kum kena pule ngidan ka jungi kalong very clear ngi aipor yaki siteo bakin weng yaki ni kisipai na kane ka jaka bat kin relocate yaki pat syaki jaka ki baki sak kisipai bat kumka memorandum hika kerencai balada kimla banjubab ini hapok siteo nimban sepat ban sim dekwe ki senjam ki ban penbor ya kan ka school ba bakin weng no yakine pat sakwe pat ru ka jing dawa ka bangibu kolong baka executive council jong kanihu ke ban pas no ka resolution banang ni sakmat kim betsu bandang aja ka yaki sipai bakin wan bu temporary camp hang ni ka school ba